กะครบจองอิบะอาร์ซิมลีบะ W มารงาร์บะดีทองนีบะกันใจทองนีบะkiwe ki parlok ki bayar don menta ha kane ka jing le ngolem jongki ka jing le don menta jongki ban ai sim ya ki briu ki ba syam lanot ki badon habdeng ka jing ki jing stom ki jing janjar ha ka ba menta ka kanti ki lapoi saha ka shnong sidli ha ka ba ha kane ka ying ka long ying ha ka shnong sidli adon ka we ka long ying ha ba iwe ikna red ha ka ba kumba chpo kharwe snam idon habdeng ka jing stom ha ka ba da yeng ru mla da yai ru mla da shong ru mla tatang ban shong ha wheelchair ka ta ru shu shong la pan shong rei kan ne ka jing stom jong i la i sin e la i sang sot shisha te kala pan long ye kini ki krop jong i ba ars imli a ba kin lech ban pech ban jungo ya ini ikna ban le ai masim ban pech ya ka ba kila la ru ban ai ka jing yarap nak mta ka ne ko long yeng da ki marbam bat kumjuru ka pisa nak mta ini ikna nama dapan pech ya ini ikna la i sang sot la i san e shabapalat a ka ba nengilayo i dala ki jong ikmat tongin ya pech menta ha ka ba de bat kini ki group jong i ba W marangar jong ba asimli nak mta ka jing le jungo jong i ya ini ikna ha ka shnong sidli ha ka ni ka long yeng te ka long ka e ka ba i sang sot tongin ya pech no menta bat ngin da sungu chibun ya kini ki group jong i ba asimli ha ka ba wadla ibor ibarit anre kila ban lech ban pech ban ajing erap nak mta ka ne ka long ying ba syam kata ka jing janjar ha ka bede bat ini kena iba mla ban yeng ban yaj ban syong te ngin ya pech no menta Diskur. Tila jong bat belayu kamayu mamang ski. Danang dengan belah kat bayu lantamu ngasih tuman dah. Nak belah tiuran kalau orang. Hayung bat. Kali itu ngan nagal yang jong ke grup jong iba asli jong rengar bat ke grup kuai jong baru kita ni ban keren pot. Paling kat bat ini kuai jong layeng ni ukli jong layeng. Ba tip barok bangi kadai grup sang pai dokha ka grup jong ba arsimli belum marangar ba keling khoi rengkat bat kiwe ki perlok kiwe don lang haju hi ka grup tingem ban se abang yu ngau lagi jong skor ba gidon ki ba siam ya jing stom jing lanot ha ki caka ki jongi tingem ban se ban wan mi lagi jong hikmat ban pej ban sakhi hi hato kilong ki kumno pat mentang ni wan hakan ga jakang yu i kumne i kenduk kemensim abang yu i kumne te nakaliang jongi im da don buon ki kentin ban kren lane ban ai gino ki bala ban pendap penbiang epi hag silenter rei ngi syarap tang kniet kensoi kat bangila namar umdei bang yarap tang hang ne nyahap hi ban le sya ki weru ki benta ban yo ban yarap te nagaling jongi ngi terwai pi senga ban pediang ye gini ki jeng ai barit ki jongi laki long ha gino ki bentaru ba pinyo on pendap pendiang ya kan yang kesem ditang gini kentin ba khniat kublai sibon ba ini khun nang yo no i jing ko jing khia ha gini kisngi kublai sibon ra Teba kini kinlong na banta ba pin pendap penbiang ya ini kun iba kia hakane te subhaban sim.